Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Mawlai Nongkwar ha ka la sngi U Blei jong ka 30 tarik u bnai Jymmang 2022 ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor ka jingthung Rangbah Shnong jubor ïa u Bah Moonstar Rumnong ha ka dorbar ba la pynlong ha Nongkwar Secondary School, Mawlai Nongkwar, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 28 tarik u bnai Jymmang 2022. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Deputy Rangbah Shnong u Bah Wanseng Jyrwa bad kum u caretaker Rangbah Shnong ba la thung da ka ophis jong u Syiem, ka Hima Mylliem, ka la kren shai ba ha ka dorbar kaba la pynlong ha ka 28 tarik u bnai Jymmang 2022 ka dei beit thik tang na ka bynta ban ai ïa ka kaiphod treikam jong u Rangbah Shnong barim u Bah Rap Thangkhiew uba la khlad noh dang shen bad ïa ka kaiphod halor ka jinglut jingsep, hynrei ym ban jied ïa u Rangbah Shnong uba thymmai. Shuh shuh u la ïathuh ba ka jingpyrta shnong haduh lai sngi lynter ka long ban khot ïa ka dorbar tang na ka bynta ban pynbna paidbah ïa ki kaiphod kyllum bad ka kaiphod jong ka jinglut jingsep, hynrei ym ban ïa jied ïa u Rangbah Shnong. U Bah Wanseng u la ïathuh ruh ba ka Executive Committee ka la dep ban thaw ïa ka Election Committee na ka bynta ban jied ïa u Rangbah Shnong ba thymmai, bad ha kaba ïadei bad kane ka committee ka la dep ban ai ruh ïa ka resolution lane ka rai sha ka ophis jong u Syiem, ka Hima Mylliem, uba la pdiang bad mynjur ïa ka jingpynlong election ha Mawlai Nongkwar. Na ka liang jong ki nongshong shnong kiba pyrshah ïa kane ka jingjied Rangbah Shnong ba thymmai ki la ong ba kin ym lah satia ban pdiang da lei lei ruh em ïa kum kane ka rukom jied Rangbah Shnong. Te nga kum u Deputy Rangbah Shnong jong ka Mawlai Nongkwar, nga dap da ka jingsngewsih kaba khraw ha katu ka jingjia ha ka 28 tarik bnai ba san 2022. Ïa katu ka jingjia hapoh ka shnong Nongkwar ka jong ngi, nga bad ryngkat bad ki executive member ka EC jong ka Mawlai Nongkwar, ngi pyrshah jur ïa kane ka jingleh donbor, ka jingleh jubor bad ka jingpynmih jingkulmar haba ïadei bad katu ka dorbar shnong kaba la long ha katu ka sngi Saitjaiñ. Bad ngi pyrshah ba ïa u Syiem bor da lei lei ruh um dei ban pdiang ïa kine kiwei ki liang ban ai ïa ka sanad ban pynskhem ïa ka jingpynlong jubor Rangbah Shnong jong ki ïa u briew jong ki. Te katkum ka lynti ba ngi la ïaid, ma nga ngi don arngut ki Deputy Rangbah Shnong, uwei Secretary Shnong bad ki executive member 30 ngut kiba dei jong ki shnong, jong ki block kiba pher bapher kiba don hapoh ka shnong Mawlai Nongkwar. Te ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ba la khlad noh i Rangbah Shnong jong ngi barim, ngi la wan ban ïakynduh hadien shi bnai, ngi la pynlong ka EC, ba ngi la rai, ba ngi la buh ka resolution ban phah sha ka office jong Hima Mylliem ha ka jingïalam jong acting Syiem Ainam Manik Syiem, bad ha ka jingai ïa ngi kata ka shithi kaba la long ha ka 25 tarik u bnai April 2022. Bad lyngba kane ka shithi, i Paiem i la ai ïa ngi ka shithi bad ba i la pdiang ïa kata ka resolution kaba ngi la pynkhreh na ka executive committee jong ka Dorbar Shnong Mawlai Nongkwar. Bad ïa kane ka shithi la pyni, la pynshai bad la ai na ka liang Syiem bad ba la pynskhem ruh ïa nga, Bah Wanseng Jyrwa, Bah Belbon Rymbai bad Bah Sylvester Mawïong kum secretary, ba ngin long kita ki caretaker jong ka Dorbar Shnong kat bym pat lah ban ïoh ïa u Rangbah Shnong ba thymmai. Te haba ïadei bad kane, ngi la ïoh, la pan ruh ka jingbit na i Paiem ba ngin pynlong kata ka dorbar. Kumba ngi la pynbeit hapoh ka EC ba ngin pynlong kata ka dorbar na bynta ban ai ïa ka general report bad ïa ka financial report ïa ki paid nongshong shnong ïa ki jingtreikam ki jong i Rangbah Shnong i barim, i Bah Rabor Roy Thangkhiew, bym kwai hadar U Blei, bad ym dei pat ban jied Rangbah Shnong. Ngi la pyrta shai lai sien, lai sngi, lai wat shuwa ban long ka dorbar, bad ha kane ka jingpyrta shnong ka jong ngi ruh la pynshai ïa ki paidbah ba dei thik beit tang na bynta ka report ban ai ïa ki jingtreikam i Rangbah Shnong barim bad ïa ka financial report, ym ban jied ïa u Rangbah Shnong. Hynrei ha kane ka sngi kaba long pat ïa kane ka dorbar ha ka 28 tarik bnai ba san, hadien ba ngi la dep ban pynïaid ïa ki jingdonkam baroh bad la mut ban pynwai noh ïa ka jingïalang, ba la dep ban pynbna ïa kane financial report bad ki la mynjur lut ki paid nongshong shnong jong ka shnong baroh. La mut ban pynwai noh ïa kane ka jingïalang, ki paidbah baroh ki la ïa mih lut noh. Te ka seng ka san na kane kawei ka liang ka kynhun kiba la thmu lypa, la don jingthmu lypa, la pynbeit lypa, ki la wan ban tur shakhmat shaba shong ma ngi ki nongkitkam shnong bad ban knieh jubor ïa u Mawpis bad ban ong pat ba ngi dei ban jied noh ïa u rangbah shnong ha kane ka sngi kaba mynta hi. Te hooid ki don ki longkmie, ki riew tymmen, ki rangbah kiba dang don, ki bym pat leit, ki la ïa pyrshah jur. Bad ki nongshong shnong, ki samla, ki longkmie, ki rangbah ruh ki la pyrshah ba da lei lei ruh ngim dei ban jied mynta ka sngi ba katkum ka jingpyrta na ka shnong, ka jingpynbna na ka EC, ong beit thik tang ban pynbna report ym ban jied rangbah shnong. Ha kata ka jingpyrshah ruh la don ka jingïadei kaba shyrkhei bad ki khlem pdiang ïa kata bad jubor jubor hi ki la knieh beit ïa u Mawpis ban pynïaid beit ban ong ba dei ban jied rangbah shnong bad ki la khot ruh ïa ki kyrteng mano ba kwah ban contest ban long rangbah shnong. Hynrei na ka liang jong ngi ki EC member ngi khlem pynmih kyrteng namar balei ba ngi hi ngi la dep ai kane ka resolution sha u Paiem ba ha ka shnong jong ngi da lei lei ruh ngin ym lah ban jied ban shu ïarah kti ban leh kum kita ki por ki juk maw ban ong ba ngin shu ïarah kti ba ngin shu pyrta kyrteng, ka bym lah long da lei lei ruh. Namar balei ïa katkum ka juk stad mynta ngi baroh ngi dei ki literate, ngim dei ki illiterate bad ngi long ki briew kiba la nang kiba la shai bad ngi kwah beit ban ïoh beit da ka synshar hok synshar ïew haba ngi ïoh uno uno u nongmihkhmat lada dei u rangbah shnong ruh ngi jied beit da ka hok bad baroh u nongshong shnong u don la ka jong ka hok ban jied da ka hok, ym ban shu shah dictate ne ban shu shah pynbor hano hano re ban long uta. Ngi pdiang beit lada uta hi uba ngi jied mynta na ka liang jong ki da ka bor ruh ban shu leh da ka donbor ïa kane ngin pdiang lada u long, lada u ïaid da ka lynti kaba dei. Hynrei da ki ïaid da kane ka lynti ka bym dei da lei lei ruh na ka shnong hi bad na ka EC jong ngi ngim lah ban pdiang da lei lei ruh bad nga pynbna ruh ïa ki paid nongshong shnong jong shnong Mawlai Nongkwar ba kim dei ban shah ïalam bakla bad ba kin ong ba ngim lah jied ïa u bad u la dei u rangbah shnong. Hynrei ïa ki donkam, ïa kino kino ki jingdonkam kin wan kynduh beit ïa ngi kumba u Syiem Mylliem hi u la thung ïa ngi ba ngi dei caretaker. Bad kane ka jingjied jong ki jubor ngim khlem pdiang bad na ka EC ngim pdiang, na ka shnong ruh ngim pdiang ba u dei uta u rangbah shnong. Ba nga kyrpad ïa i Paiem ba don burom ruh ba da lei lei ruh na ka liang jong i im dei ban pdiang ba ki la ïaid laitluid ïa ki kyndon baroh. La ka long na ka dorbar jong Hima Mylliem, la ka long na ka aiñ ruh katkum ka Act jong ka Hima Mylliem Act 2007 kaba la shai kdar ka la pynpaw ha ka 16(1). Katkum kane ka Act la pynpaw na ba ki la pynkheiñ ïa kane ka Act bad ïa kaei ka hukum ka jong u Syiem. Bad da lei lei ruh ngim lah ban pdiang ïa kane ba nga ngeit skhem ba i Paiem hi da ka jingkyrpad ka jong ngi ba ngin ïoh ïa kata ka hok, jingsynshar hok na bynta ka shnong ka thaw jong ngi ba ngin ïoh ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ba ngin lait na kano kano ka jingïapait ïapra bad ba ki paidbah kin ym ïalam wer, kin ym ïa kulmar jingmut. Te in ai ïa ka jingsynshar kaba hok na ka liang kane ka Hima Mylliem ruh kin ai ka jingsynshar ba hok khnang ba ngin ïoh ïa uta u rangbah shnong uba ïahun lang hi da baroh ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai Nongkwar. Sngew kaba la pynshai da i Deputy Rangbah Shnong iba dei ruh ka jingpor caretaker ha kane ka por ïa kaba ym shym la don u rangbah shnong ba hadien jong ka jingkhlad noh jong i Bah Rapboroi Thangkhiew. Te na kata ka daw ha kane ka jingïaid lynti jong kane ka EC hapoh jong ka jingïalam jong kine ki lai ngut caretaker la sngewdonkam ban ïoh ïa la u jong u rangbah shnong ba pura da ka lynti kaba dei. Bad nga kubur ïa kaei kaba i Deputy Rangbah Shnong i la kren ba ki kyndon kiba dei ki riti pynïaid ïa kine ki dorbar shnong la ïaid da ka jingpyntip ba don burom ha u Acting Syiem jong ki Hima Mylliem ryngkat ka dorbar shuwa ba ngin ïaid shakhmat ïa ka bynta kaba ngin ïoh ban ïa jied thymmai ïa u rangbah shnong namar ba ngi donkam hi ban ïoh u rangbah shnong ha ka lynti katkum ba ki riti dustur ki dei ryngkat ka jingpynïaid jong ki Hima Mylliem. Te kaba ïadei bad kane ngi kubur ïa kaei kaba i Deputy Rangbah, i nongkren i ba la kren ha khmat ïa ka bynta kaba ngi kum ka shnong ngi donkam ban pynneh pynsah ïa ka deiti bad ïa ka kor ka burom kaba ngi khmih lynti ba ki longdien ki mandien ki jong ngi kin ïoh ïa ka lad ka lynti ban ïohi kumno ka synshar ka khadar paka jong u khun Khasi Khara kin long kiba ïaid beit ïaid luti da ka akor ka burom, ka tip briew tip Blei. Ïa ka shnong ka thaw, ngi ïohi ka jingshnong ka thaw kam don ka jingshongsuk. Naduh i rangbah shnong i barim i la khlad noh. Hynrei ynda la khlad i rangbah shnong i barim i la don ta ka jingmut ïa u Trai, ka shnong ka thaw jong ngi ka la wan ka jingshongsuk shongshaiñ. Namar ba ki shun ito i rangbah shnong jong ngi ba la leit hashwa jong ngi, ngi burom ïa i. Hynrei ka long pynban da khongpong. Shuwa ban sdang ïa ka meeting, ka la itynnad ka la long kaba ïaid beit. I la buh ïa u chairman na ka EC, EC ka barim, hynrei na ka liang jong ki ba pyrshah kim shym la pdiang ïa kata, ki ong dei ban wan u Barnabas. Hynrei ngi ong to ba kan ïaid beit ka shnong ka thaw, ba kan ym mih ka jinghuhira, i la propose, hynrei ki la propose dubor ïa u Bah Maurice Lyngdoh. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi khlem don kata ka jingïawoh ne jingwoh eh ba ngi ong ba kan ïaid beit ka shnong ka thaw, kan long beit katkum ka jingpyrta ka shnong. Hynrei ka dang sdang ka meeting, ka dorbar ka ïaid beit lynti. Hashwa ban pynkut ïa kata ka meeting ba ki ong ba ka dang don sa kiwei kiwei pat. Hynrei ki ong ba ngin thung noh ïa u rangbah shnong. Ka la don ka jingmih ka jinghuri hura na ka jong ki, na ka liang jong ngi ngi shong beit. Ngim pat ong ïa kaei kaei, ngim pat leh ïa kaei kaei. Hynrei u Bah Maurice u la shu thung, u la shu phah kti kino kiba kwah ïa uta u Bah Maurice, ki nongrah kti kim don, 10, 15 ngut kin don te ki nongrah kti. Hynrei u Bah Maurice u la buh, u la shu mut ban pynthung jubor juti. Hynrei na ka liang jong ngi ki longkmie ngim lah shah shuh kata ka jingleh jong ki, ngi la isynei ïa kine ki rangbah jong ka EC, ngim don, ngi hap ban tur shakhmat. Ngi hap ban tur shakhmat na bynta ka shnong, na bynta jong kine ba u CEM ki kine lai ngut ki la thung ban peit. Hynrei kim don shuh ta ka voice ba kin kren. Ki la don ha ka jingdum, ha ka umdum kaba palat. Te ngi kum ka longkmie ngim banse ba ngin tur shakhmat, ngin pyrshah ïa kata ka jingthung jubor u Bah Maurice ïa u rangbah shnong. Da lei lei ruh ngim ailad ba un thung jubor u Bah Maurice. Bad mynmiet ruh ha kata ka 28 tarik u la pyrta hi u Bah Maurice ha ka mait shnong ba ngi la, ba ma nga u Bah Maurice Lyngdoh, ba ka dorbar ka la thung kum u chairman, nga la jied ïa u Bah Mun ba un long kum u rangbah shnong. Kiba donkam ka shnong kin leit ha u. Hynrei ngi te em, da lei lei ruh em kum ka longkmie jong ka shnong, iba ngi kit iba ïa ka shnong, ïa ka khia ka shon. Hynrei da lei lei ruh em, ngin ym pdiang ba u Paiem un sngew, ba un sngew ïa kata ka jingkren jong ngi ki longkmie. Haba don uwei u rangbah na ka shnong, khynnah samla, Mynsi Thohdieng u wan sha u Syiem ba ong ba ngin rai noh, ngin thung hi noh da ka dorbar ïa u rangbah shnong. Balei u Syiem u ai ïa kata ka hukum ban un thung? Ha ka EC u la ai da kawei, balei ha ki ba u ai da ka rai ba un pynthung? Ngi pyrshah jur ïa u Syiem ruh, balei ba u ai da ka hukum ïa kita ki khynnah samla ba un thung, ba kin jied jubor ma ki da ka dorbar. Hynrei ha ka dorbar ngi khlem ong ïa ki ba ki dei ban long ta ka ban jied rangbah shnong, ki ong tang ban ai ïa ka report. Hynrei u Syiem haba u la wan kita, u la dei ban pyntip sha ka EC jong ka shnong. U la dei ban kylli shuwa na ki, haba u la, ma u hi uba ai bor. Te balei u la ai pat da khongpong pat da ïa uta khynnah samla? U Syiem u dei ban pyrkhat, bad mynta ka sngi kaba u Syiem u pat wan, ngin ïa ap, ngin shong hanne. Haduh u la wan u Syiem ba ngi kwah ban ïoh ïa ka jubab na u. Te ngi kyrpad hi ruh ba u Syiem un don ka jingkylla, un don ba un wan ha khmat jong ngi ki longkmie. Ba kine ki khun samla kiba don ryngkat ruh bad ngi kiba wan, kiba don ka jingkyrkhu na uta ka shnong. Lada ngi ailad ha ki, ka shnong jong ngi kan jon. Me nga wan ha khmat hangne ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa kata ka, hata ka sngi Saitjaiñ kaba ka la long, ka la mih ka jinghuri hura na ka liang ka dorbar shnong hatu ka sngi, ba katto katne ka liang ki la wan da ka jubor ban pynlong rangbah shnong, ban thung rangbah shnong, katba ym dei, ngi khlem kum ka rangbah shnong, ki rangbah dong ki khlem buh ïa katu ka sngi. Te ngi kum kita ki citizens, real citizens of India, mo, kita kiba don hok, ba bun ki briew hatu ka sngi ruh bun kiba khlem wan, balei ba ki mut ba ym dei ka sngi ban ïathung rangbah shnong. Te nga wan hangne mynta ban kyrpad ïa i Paiem, to ba phim dei ban pdiang ïa katu ka jingthung ha katu ka sngi ïa uta u rangbah shnong. Hynrei phi dei ban ailad ba baroh khoit kan long fair, kan long kata da ka election, ba ki briew baroh khoit kin ïoh lad ba kin thung ïa u rangbah shnong ba ki da mon. Te tang katta hi nga kwah ban ong ba ngin ïa ap hi kumba la ong iwei i longkmie shakhmat. Ngin ïa ap hi ba im haduh ba in da wan ba ngi kwah ba ngin ïoh ïa ka kyntien kaba shai lane da in writing ba in pynshai ïa ngi ba ïa kato ym pdiang ïa kata ka jingïathung jubor ïa u rangbah shnong ba im pdiang ba i ruh. Ka 4 tarik bnai ba 5, 2022 ngi la khot beng ka EC bad ha kane ka EC ngi la pynskhem ruh ïa ki member jong ka election committee ba ngin lah ban pyntyllun noh shakhmat ïa ka kam jied rangbah shnong. Te ha kane hi ka EC ngi la dep thung ïa ki nongkitkam bad ki la pynkhreh ïa ki jingdonkam baroh ki kot ki sla na mynta ban khot noh ban conduct noh ïa ki election jied rangbah shnong bad ki la ïaid shakhmat ban ngin khot noh ïa ki briew ki ban thep kyrteng na mano ba kwah ban file nomination na mynta ban ïeng kum uta u rangbah shnong jong Mawlai Nongkwar. Hynrei kynsan kynsan ha kane ka 28 tarik bnai ba 5 haba ngi khot ïa kata ka dorbar tang ban ai report hynrei kine ki kynhun pat ki la leh jubor bad ki la pynbor beit ïa ki paidbah ban jied noh beit mynta ka sngi ïa uta u rangbah shnong. Bad na ka liang jong kita kiwei ki liang ki la pynmih kyrteng jong Bah Moonstar Rumnong. Hynrei na ka liang bad kiba bun ki paidbah ki la ïa pyrshah jur bad ki la ïa pyrta slia ba ym dei ban thung rangbah shnong mynta ka sngi namar katkum ka jingpyrta jingpyntip jong ka EC jingpyrta shnong ba ki ong beit thik tang ban pynbna ïa ka report ym ban thung rangbah shnong. Te ha kane ka jingïakynad ki la leh beit da ka bor bad ki la khot bad ïa ki paidbah ban rah kti bad Bah Moon hi da lade la wan sha shakhmat ban knieh ïa u office na u chairman ba pynïaid ïa ka jingïalang bad ban pyrta ïa ki paidbah ba ki briew ba mon ïa nga ki paidbah ba mon ïa nga kin ïeng shane ka liang bad ki ba mon ïa nga kin ïeng shane ka liang. Hynrei na nga la peit na ka liang ka EC ruh ba kita ki paidbah kiba ïeng na shata ka liang ba ong ba bud ïa u Moon ki da don eh tang 30 40 ngut. Hynrei baroh hi ki paidbah kiba bun hi ki ïeng beit ki sngap jar beit ki ïeng beit sha ka liang namar ki pynpaw ba ki kim mon da kane ka rukom ban jied ïa u rangbah shnong ki kwah beit da kata ban long beit da kaba khuid kaba suba ba ngin leh beit da ka election ba ngin thep beit da ka vote ba ngin ïoh ïa uta ba ngin don hok iwei pa iwei nongshong shnong jong Mawlai Nongkwar kin ïoh la ka hok ban jied ïa uta u rangbah shnong ym ban shu don ban leh jubor ne ban shu dictate da mano mano ban pynlong jubor ïa u rangbah shnong uba da ita i kynhun iba tang 30 40 ngut ki kwah ban pynlong jubor ïa u rangbah shnong kat ka shnong Mawlai Nongkwar jong ngi kaba don ki nongpaid nongshong shnong la jan 20,000 ngut ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai Nongkwar. Te kane da lei ruh ngam pdiang bad lada i Pa'ïem ruh hooid ngi la ap naduh mynne 10 baje ngi la wan ne ban ap i Pa'ïem bad ïa u Myntri Elaka ruh haduh mynta kim pat wan. Mynta la jan poi 1 baje ruh kim pat wan hangne hapoh ka office jong ki bad nga kyrpad ïa ki ba da long kaba lah da lei lei ruh wat nym ai pynskhem ne wat nym ai sanad ïa une u rangbah shnong ba la thung jubor. Bad lada kim leh kumta ruh nga ngeit skhem ba ka hok kan ïeng bad ngin leit sha ki authority kiba hajrong kiba lah ban wanrah ïa ka jingïoh ka hok jong u paid nongshong shnong jong shnong Mawlai Nongkwar. Bad ngim banse lada i Pa'ïem im sngap ïa ka jingkyrpad ka jong ngi bad na i hi la kubur ha kato ka resolution ba ngi ai ruh i la pdiang ba ïa kine ki resolution la thoh shai hangne ba ngi ong beit ba ngi kwah ban leh beit da ka election. Na ka EC ka la rai ba ym da kaba ngin shu ïarah kti ba kan wanrah ïa ka jingïapait ïapra hapoh shnong ha thaw. Bad i Pa'ïem hi i la pdiang ïa kane ka shithi bad i la ai ïa ngi kane ka shithi ba i la pdiang bad ma i hi nga ngeit skhem ba i ruh i nym pynkheiñ ïa kata ka kular ba i la kular bad kumjuh ruh ïa ka Act hi kaba ki hi na ka office ki shna ïa kata ka section 16(1) jong ka Act of Hima Mylliem 2017. Te ngi ngi don ki IOPs ba ngi dei ki citizen jong ka India, ngi don la ka hok ka riti kaba ngin jied. Ngi dei ki paidbah, we have the fundamental right of every rights that we have in our Constitution of India, and we will go up to the higher authority to see that this matter will be checked and see it properly, and that no one of a resident, a citizen of Mawlai Nongkwar and as a whole of the state won't be deprived of their rights. Ngi ruh kum ki samla jong ka shnong Mawlai Nongkwar ngi wan hangne ban synran ïa ki longkmie bad ki rangbah jong ka shnong ba ngi ruh kum ki samla jong ka shnong Mawlai Nongkwar ngi pyrshah jur ïa ka jingleh jong ki katto katne ki briew ha kato ka sngi ba ki la shu jied jubor ïa u rangbah shnong. Ngi ruh ki samla ngi pyrshah jur bad ngin ym pdiang lano lano ruh ïa kato ka jingleh jong ki. Ma ngi ruh lada ki ïaid beit ha ka lynti kaba dei, lada ngi leh beit ki elections, lada la jia jop ïa utu u rangbah shnong ruh ba la ki la kwah ma ki ruh ngin pdiang beit ïa kata. Ym ba kin ïaid pat de da ka lynti kaba ym dei ka. Ngi ngin pdiang beit lada jop mano mano ruh ngin pdiang beit. Hynrei ki dei ban ïaid da ka lynti kaba dei pat de. Tang katta hi.